Sashin para ngin in I U Blei P Good News TV syakani ka devotion akan ka step. Kabanta jo ka devotion akan ka step kalong na gospel Loukas kunang banriu ka khot masap ukra. Kibutin ong ni. Ulong briu ba tay ka yem ubalati ba wala ngam jeliu ba wala seng nong rim halo mynsiem. Ya kani khot ni tip baro bala sat na parsi jo ki arjat ki nong rim ki ba U Jisu Khrist ul hikai ki sunran hadin ka jingthmu khana halo udum. Na kani ka parsi ki don kat tu kat ne ki jingkedo. Kabalengkong kalong unong tay ka ba kedo yo briu hi ka ba tay ki jingtei bun sin ki long ki ba pen internet ba pen pha henry ki jingapher kalong haka nong rim jo ki. U briu ba start u tay ka nong rim ka ba scam ka ba u biet u tay ka nong rim ka ba trot ka ba ar uslap kal air bat ka ki kedo ya ki bor ki bala ban pen chi wen ne penjulor ya ka nong rim ka bala tay u briu ba start u ba tay ka nong rim ka ba scam unom la ban cha penjulor ha ki bor jo ki jingtenju ka balai u siap ne ka khndo ka kedo ya ki ba kloy ban cha rong no ki ba plot bat ki ba jam ki nong rim ki bala tay halor u siap ne khndo ki kelan bat ki jot no ka saw ka yin ka kedo ya ka jingim jongi ki briu baro kumno la pensang penrang ba yani bat ka basan ni ni khot ka long hau mynsiem ka ba kedo ya ka ta ka ba scam ka ba ka ba don bor ka ba khlan ka ba long ka jing thu bat ka ba shisha bat ki jingle ka ba dei biang halor kini ki jing kedo jo ka ni ki khot ki ni puli nin kmi shu halor ka ni ka phachi ka ba ong arjat ki nong rim ka ba nang kong ka nong rim ka long ka nong rim halor u siam ni ka khndo ka ba ar ka nong rim halor u mynsiem U Jisu ha ka ni ka phachi kwa ingi ban smooth thu ba ka nong rim halor u siam ka long ka nong rim ka ba kynja parthei ka ba ka nong rim halor u mynsiem ka long ka nong rim ka ba ha U Blei utrai Jisu namar kata ka nong rim kalong kata ka pengilaban ongru ka foundation ka ba dei ka jingtei ka ba yam ka nong rim ka ba hawa utrai Jisu long ka ba sedang ni ka ba neng kong tam cho ka ho ka phang pedeng ka long ban pen ken mau yi ni ki tin ki ba ong la seng nong rim halor u mynsiem ini ki long ki mau ko do cho ka nong rim la dan ka tu ka ni ki jingja la dan uwei usamla kristan ubala ha ka jing sngewbha jo ka perthei ha ka jingba mi di manla ka por bat ki parlo wana ki kini ki pa jong u ki je kuntu bat hikai ban wat yo blei nei just patiao satya yaki ti ha ko ka sngi la wanlam ka jing pang ka bakra ha u ula lecho nong sumar bat nong sumar ula ki hai u bat ula pendengar ba u yo ya kata ka jing pang ka ba shirkai ka ba amla bat pen ko chu haba u ni samla ula tip ula smou no mynsiem bat u smou si shikadei ye ka jinget ka jingkermen ha u ka ba manla ka sngi kala nang pejak ula nang hiar nang troin hakan mynsiem bat ka men bat hadu bu na poi ka benta bu na khlan ka jing smou si la dan pat ka wei ka long kni ka ba U Blei bha bat kani kala im hakata ka jingim tang ban yo ban shakri ya U Blei la ja ha ka wei ka por ba kaniru kala kempang jur bat anda la le pha sumar la shem bat pentikra ba kala yo ya kani ka jingpang ka ba shirkhei ka ba umla bat sumar shu maria tip ya kani kalong kni kala pentip shala ukhur ubolong ushakri U Blei ku pastor Banla ke persakurim bakin wan pai bat selayin haba kila poi kala ya thu haki yaki baro bat maria dep ya thu kala kerpan baki dei ban bu nengkong ha U Blei ha ke jingduai kala shem yaki kiti ke jokki bat kala ya lam ha ke jingduai bat nengkong ke bakani ka long kini kala dia kalong ka aingo U Blei ya la ka jingim ka jingker khu ke U Blei bat ka jingim ka ba ula ai haka kani kalong kuni nilatip bakala khlat no ngrei kala khlat shalo utrai dah ka bakamen para mangit bi na kini ki atuli ki jingja ni yo ya kata ka rukom pediang ke jongi
ki briu ya ka jingmat ki jingsem la ka long ka jong ka jingim da ka jingplot ka jingdu jingkermen ni da ka jinget ka baskem ka jingkermen nama kini ki jingja ngin yo I ka jingkodor ka nongrim ha ka bala pensan yang nga bat ini ni shisha kini ki sngi ki ba kum ki kun kristan ni yo snow ya ka jingpat jingpra jo ki long yin ki long sem ka jinghiar ka akor ka burong la ja ka jingitip lem la jelai ke jing snew ke jing lamler ke jing bom stop ke jing im auria la jelai ki jat jing pang ki jingja baharukom haka long briu man briu but kalam long briu man briu ru what happening ke jingya step jo ke jing kiu ke jingyang jing start kala hiar kumba ni puli na Ka Ktien ke U Blei ke kitab Daniel khaar ke dokhat masal happening gini ki hi barok Ka Ktien ke U Blei ka khot yang nga bat yang ni bangin ya khmi sipor ya ka jingkodor ka jingim ka nongrim ka jongi ka bangi donmu hau ta mau siang moskem na pleng ki babun ki benta ki bala batai ang ka jingkodor ka nongrim hau mau siang ha ka ni ka por ngin pet ha ki lightly ki ba kam don kam ki ba long kum ki mau bersiu jong ka jingim ka jongi ka baleng kong ka nongrim ka long ha ka jingtei jong ka jingsan U Jisu kano ka jingtei ka ba syong ha ka nongrim ka ba long ka plan ni ka jing penbet pinbiang ya ka ba la ti bat ngam jeliu ha la la bakra kan klem kan pat man mensau bat yap de U Jisu le ka jingim ka jingikai jong u la de pruit dak lupa ya ki lenti bante bat bansan na ka gospel Matius lo masana du kalau no ka nyo la hikai kata ka nongrim tenrai bansan ha ka jinglong ban long shep tien tang ya U Blei kani ka khot ini ngilong U U Khrist niat mu bat u yo snow ningi bat scam ne ningi leru ya ki hikai ki jong U Jisu u balong ka nongrim ka hok ha kani ka partai ka ba ka nongrim ka ba mi ha U Jisu kum u phang padeng jo ka jingim jong ka nongrim ka syong ha ki ba penlong ya ka kumno la te ya ka bat pen scam ya ka ha ki kristan U Jisu u longmo u phang padeng ha ka jingim ka jong ni wat testamo ya ka Ktien ka U Blei kumba siti ban kong Petrus ban ba ka dokhat ba kong kum ki khulung banang kha tu pinya kwa hir ya ka basngur ka dut ka ba mynsiem khnang ba pinya san da ka syaka jingpen ka ba dei ka Ktien U Blei ka ban iarap ya ki khun U Blei ban sana ka jingit ka ba shisha ban yo like ngin yai duai testa sha u ngin testamo syaka bangin wat ya U Blei syaki school pen pau bangin lek syaki jingiaseng jo ka balang baro ni wat ya ki bala jano ki ba syam ha ka jing pang ni ka jing jinjan ngidang donmu ka jing ya tip lembat ka jing syap tim tang ya U Blei ni wat ya U Blei tang ha bangi don kam ne ni don kam ya ladi ni don kam ku ka yin ka sem ni ku ka ri ka jet bangri ni ku ka balang ru ni yo in ya ka jing lam le ka basar ya ka perthei bat ha ka balang ru ni shania ha ka spa ka pho ka jing nang ka jing start perthei ka jing snow kham tip kham ha bat ka jing snow meng ka jing snow sarong ka ba jelei kham ta ma ki sngi ki bang yem lani ni IT lut ya ki aka baro ta ka mynsiem ka jing snow ret sha U Jisu u ban long u phang peng ha ka jing im ku jongi para bangin be ye de hang ni bang yu ya kita ka jing kela ki jing pun thami ba ki wan ki nuksa ki babun ki bangila man syam ka ni ka parthei ki bang yem ha ka ba wat hausnam hajar khatlai ngintip bawat unong je sat an ba kyrteng u KS Radhakrishnan haka Supreme Court ula ai ka rai ba kata ka jing ong ka ba ong ka ba shue shong kum tu klam na ya tho kam long ka pop living in relationship is neither crime nor a sin shu ngiu ya ka statistics jogari India ka jongi ba ka jing shok klan kala rai hadu kuma life ho na shispa but hakis ni kisnamlu hadu prapusan na ki briu kila pendukut no prapusan na ki shispa na ki briu kila pendukut no kata ka dia shong kurim hapo san snap shu ngiu la roi ke jing sniu ke jing le be ijot ke jing thok ke jing syukor kini baro ki lam yang ni bangin ya perkhat wa shisha
kadon kam bangin pen scam ya ke nong rem ten rai ki jonga ke jong pikum ki bangai how Jesus Christ but hi unong upang pedeng hake jingim ku jongi kabalai bat ka bakhandu kan nong rem ka badam ke jingai ne haba dei ka building ne ka dong ke jing dei ke yin sem ke jing scam ka shong haki mar ki bala pendon kam ki ba amla ban yoi na shaba ikan mau Samuel ulah pensle you David ban longs na pedeng ki khun ujung jese ulah khmi tang na ka bashabar iwi Samuel khandri berkon nyu larangi pedru se ka kot pisa ka ba sanspa tengka larangi kem yaka kara isi bha ka sniudur bat habangi penbet pat yaka kadang don ka jing kodor ka jaka relada ka lompat ka balakat ni kala jot kam don dor i issue usim Solomon ubastat ukentu badai ban mani tang ya U Blei penban daladi ngitip ulangop haka jing mani ya shibur ki Blei iwei kisim pra dikot rufo kini ki jing shisha ki khot ya ka jing don kam jokan nongrem ka jing yai ne nin yai ne haka jing hikai ten rai ki ba im ki jong Jesus Christ lemba ka balang pat ka ktien ki jong Blei ka Bible na ka bangi syak pen thami ne ki pen smutu bakla ki babun ki bapen bakala ki bapen syayong yang ni hakani ka perthai de halor kani bo Jisu ong pa Matthias new arkusau ong ki manu manuru ubas no ye kini ki ktien jonga bat ubale yaki ngam tharai ye u kum ubri ubasta ka jinga ini au Jesus Christ ka khot yang bat yang nilang baro bangin day la ka nongrem ha umau siang ubas kam ubalong Jesus Christ umau siang ubala nya bha kumba ong Zakaria like dai but umaus yang ubakia ubamla ban penki Zakaria khat ar khot balai namar omdan balaban seng da ko weipat ka nongrim hat nalor kata kabalala seng kabalong U Jisu Khrist Kane iwei koren lai khat we para bagi bi ushabi jongi kum ki banget ka shong haka jing godor jong ka nongrim hau maus yang da ka jingtei haka jing san hau Jisu Khrist manla ka khlemat juga jingim jongi da ka makin khmi bha ba U Jisu unlong upang pedeng haka jingim bat ban yaine scam haka jinget wat hapre gi eryong gi jingtenjuru kini barok kilong ka jingya jonga jongpi da ka jingpen ko ngu tang hau blei ni don baro akan ka lenti ya juga jingim kum ki banget akan ka perthai syakari juga jingkula kabalong ka thong ka jongi baro haba perkhat sipang kalawe labu ye ka jingkeli hau Billy Graham kumno kalawe kalong jubab kamulo ai kalong ngam tip ye kala shai reitang kani ngatip baka babaha tam kandang wan kabalong kabaleng U Blei unkerhu ni pa U Blei ha ka jingwei a try U Blei pa jingibam nengi aingo ye me ka ka tentien ka mapikan mau ye ni kan ka step ya ka nongrim ka bas cam hami mau siang ke jingim ke jongi ku ba me try Jisu melong mau dong u ba ko do ha ke jingtei baro iarap yang i ngin bu yang mi ka do anut ke jongi manla ka ski manla ka khlemat ke jingim ke jongi kerhu ya kan ka jingpuson ni ka step ba ini iwei ki di sem ke jongi ni ya ha ke jingim ta ke jingkerhu ke jongi ka burom ka jingu ngilong tam syami amnei dan Jisu try ni pa amen